Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka daily devotional jong ka jingïaseng samla jong ka KJP Synod Sepngi. Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa ngi iwei pa iwei kiba ju peit ïa kane ka channel. Ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, ka kyrteng kaba ym ju shah jop, ka kyrteng kaba khraw ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong kane ka step lyngkot nga kwah ba ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei, ba kan long ka jingpuson, ka jingïasyllok lyngkot, ba kan long ka jingkyrmen, ka jingai bor, ka jingkyrshan bor ïa ngi iwei pa iwei. Bad kata kaba ngi kwah ban ïa peit ha kane ka por ka long na ka kitab U Jonah, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3, kaba kren shaphang kata ka jingnoh mynsiem ne kata ka depression ka jong u Jonah. Ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong naduh ka lynnong kaba nyngkong, ka kren ïa kata kaba U Blei u la ong ïa u Jonah. Ngi sngewthuh ba u Jonah u khun jong u Amittai, U Blei u ong ïa u ba un leit shapoh Nineveh, ba un leit ban ïalap ïa ki briew hapoh Nineveh. Phi, lada ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u la ong ïa u Jonah ba un leit sha kata ka bynta, kaba un leit ban ïalap ïa ki briew ha kata ka jaka, ba kin phai kin kylla bamut na ka jinglong bymman ka jong ki. Kaei ka daw kaba u Jonah u kwah ban phet rieh na U Blei? Ka daw ka long ba u Jonah um kwah ba ki nong Nineveh kin kylla ka bamut. Phi, ka jinglong ka jong u, wat la u dei u nongïathuhlypa, wat la u dei u nongïalap ruh, ka don kata ka jealousy lane kata ka jinglong bishni, ka jingsngew bishni ïa kine ki nong Nineveh. U tip shai ba lada u leit shapoh Nineveh, kan don beit kata ka jingkylla ka bamut, kan don beit kata ka jingphai ka jong ki, kin thaw thymmai ïa la ka jong ka jingim lyngba ka jingïalap ka jong u. U tip shai ïa kata ka bynta. U leh kumno? Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Jonah u la phet rieh na U Blei. Kaei kaba jia? La ong ha jaka ba un leit shapoh Nineveh, u la leit pynban shapoh Tarshish. Ba la ong u la kiew ha ka lieng, ba kaei kaba jia, U Blei u la phah lyngba ka eriong kaba jur, lyngba ka jingat phyllung ha katu ka duriaw. La ong kata ka jingat phyllung kaba khraw haduh katta katta. Ba la ong ba kine ki riewlieng, ynda ba ki ïa khlai, ong ka ktien ka jong U Blei, ki lap ba ka pop kaba la leh ka dei u Jonah. Ba la ong kumta u Jonah u ong ïa ki, to bret ïa nga sha kane ka duriaw. Bad kumta ki la leh ïa u, ba ki la bret ïa u shapoh duriaw. Kaei kaba jia? La ong ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Jonah u dohkha u la nguid ïa u. Bad haba u shong hapoh u kpoh jong u Jonah lai sngi lai miet, la ong ba u la kylla ka bamut, u la ong ïa U Blei ba ngan phai, ngan thaw thymmai bad ngan kohnguh ïa kaei kaba me mei me ong. Hadien kata, la ong U Blei u la pyllait im ïa u Jonah lyngba uta u kpoh, lyngba kata ka kpoh ka jong u dohkha. La ong ba hadien kata u Jonah u la leit sha Nineveh ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ba la ong ba ki nong Nineveh ha kaba kum katu ka por ki la kylla bamut shisha namar ki tieng ïa U Blei. Kaei kaba jia? La ong ba hadien kaba kum kata u Jonah ha ka lynnong kaba 4, ngi ïohi ïa kane ka lynnong kaba 4, la ong ba u Jonah u sngewsih namar ba ka jingleh isynei U Blei ïano? Ïa ki nong Nineveh. Namar ba um kwah ba U Blei un map ïa ki nong Nineveh, u kwah ba U Blei un pynjot ïa kine ki nong Nineveh, u kwah ba U Blei un pynshitom ïa kine ki nong Nineveh. Kata ka dei ka jinglong bishni ka jong u, ka jinglong bishni ka jong u Jonah. Namar kata, kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3 ka kren ba u Jonah u ong ha ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, u ong, namar kata te A Trai nga kyrpad ïa me, to shim noh ïa nga ïa ka jingim jong nga, naba ka kham bha ïa nga ban ïap ban ïa kaba im. Kata ka dei kaba U Blei, kaba u Jonah u pan na U Blei. U pan ïa kaba kum kata ka bynta. Namar u don hapdeng kata ka jingnoh mynsiem, u don hapdeng kata ka depression kaba synshar ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong u Jonah. Namar ba ka don beit kata ka jingbishni, u sngewsih ïa kaba kum kata. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u pyrshang ban ïarap ïa u Jonah, hynrei um lah. Phi, ki don shibun ki briew kiba don ïa kata ka jingpang depression, ha ka Baibl ruh ka ïathuh ïa kata. Lada ngi pule ka kitab ka jong, ka kitab, lada ngi phai sha ka kitab Ki Syiem, u Elijah ruh u don ïa kane ka depression ïa u, kaba u ïaid lynti ha ka jingim ka jong u, ba u pan na U Blei ba un ïap noh. Ka long kumjuh ïa u Jonah ha kaba kum kane ka por, u pan na U Blei ban ïap noh. Phi katno ngut na pdeng jong ngi kiba ngi ïaid lynti ïa kane ka depression ha ka jingim ka jong ngi, ngim lah lait kawei pa kawei ka longïing kine ki sngi kiba mynta ngi don shibun kita ki jingnoh mynsiem ha ka jingim ka jong ngi, shibun kita ki jingïaid lynti, teng teng ka kut lad ka ban ïa ngi, teng teng ka jingduh jingkyrmen ngi ïaid ha kaba kum kata ka lynti. Bad kata ka pynlong ïa ngi ba ngin noh mynsiem, ngi sngew ba ngin pynkut noh ïa ka jingim. Balei ka jur kata ka suicide ha kine ki sngi kiba mynta? Namar balei? Ba ngim sngew don lad shuh. Phi ynda ba kata ka jingkhia ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka wan, kata ka jingkhia ka dohnud ka jong ngi, ngim don lad shano ban phai. Teng teng ngi klet wat ïa U Blei uba thaw ïa ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Ka don kawei ka khynnah samla, ynda haba ka ïaid ïa ka lynti ka jong ka hapdeng kata ka lynti kaba ma ka, ka la duh noh ïa la u jong u samla ha ka jingim jong ka. Kaei kaba ka ïakynduh ka long ba man la ka miet ha kaba ka thiah, kam ju ïoh thiah. Ba kaei kaba ma ka ka ïohi ka long ba tang ïoh tyllai phasi. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba kane ka khynnah samla ka ïaid. Ba teng teng ka kwah ban pynkut ïa ka jingim jong ka ha uta u tyllai phasi. Ba hadien kata la ong ba U Blei u kren ïa ka. Bad ynda ba U Blei u kren ïa ka, ka pyrshang ban don khohsiew, ka pyrshang ban wad ha ka khmat ka jong U Blei, ba U Blei u ktah ïa ka, ba ka kylla kaba mut, ba kam shym la leh kaba kum kata. Hynrei kiba bun ha kine ki sngi kiba mynta ngim lah ban len ïa kaba kum kata ka bynta. Kiba bun kine ki sngi ngi dang ïohi ïa ki kot khubor, ki news ki jong ngi, ngi ïohi ba kum kata ka bynta. Ki bun ki ngi ngat lane ngi hap ha kaba kum kata. Namar ka kut lad ha ka jingim ka jong ngi ka jia, ka kut lad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ka jia. Ngi long hi thik kum, ngi long thik kum u Jonah. U Jonah ka kut lad ka jong u, u ong shym noh Trai. Namar ka kham bha ïa nga ïa kaban ïap ban ïa kaba im. Bun sien ngi ruh ngi long kumta ha ka jingim ka jong ngi, ban ïa kaba ngi im, ka bha ïa ngi ba ngin ïap, ngi sngew ba da kaba ngi leh kumta ka pynlong ïa ngi ba ngin suk. Lada ngi pule, lada ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi, ka kren ïa ngi, ba ngi, lada ngi phai ha khmat jong U Blei, U Blei un ai ïa ngi kata ka jingsuk. Hynrei lada ngi dang buh ha ngi ïa kata ka jingdom, lane kata ka anger, lane kata ka hatred, kata ka jingisih, ka jingbym map ïa kiwei, kata ka jingisih para briew, ne kata ka jingbishni ka ïaisah ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ba kata ngim lah ban leh ei ei. Ha kane ka por nga khot ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei, haba ngi don ha kaba kum kata ka bynta, ngi don ha kata ka kut lad jong ka jingim ka jong ngi, ngi don ïa kine ki jinglong ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 31, ka ong kumne, shah ïa nga ba ngan pule, ka ong, to bret noh na phi ïa ka jingkthang baroh, bad ïa ka jingkhih bitar, bad ïa ka jingbitar ba kaw kaw, bad ïa ka jingkren beiñ, lem bad ka jingpynsniew baroh, bad to phin long kiba leh sbun paralok, kiba jemnud, kiba ïamap paralok, kumba U Blei ruh ha U Khrist Jisu u la map ïa phi. Kata ka dei ka bynta kaba nga khot ïa ngi iwei pa iwei lyngba jong kane ka step kaba mynta, ba ngin bret ïa kata ka jingkthang, ngin bret ïa kata ka jingeh, ngin bret ïa kata ka jingsngewsih ka jong ngi, ngin bret ïa kata ka jingdom, kata ka jingisih, kata ka jingbishni ka jong ngi. Hangno ngin bret ha khmat ka jong U Blei, ngin aiti ha khmat ka jong U Blei. Ma u hi u tip ïa kata ka jingïaleh, u tip ïa kata ka jingïakynduh, u tip ïa ka jingïashem ha ka jingim ka jong ngi. Ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 25, ka ong kumne: Ka jingkhia ha ka dohnud u briew ka pyndor ryngkhung ïa ka, hynrei ka ktien kaba bha ka pynkmen ïa ka. Shah ïa nga ngan buh ha ka ktien nongwei. Ka ong, anxiety of a man's heart weighed it down, but an encouraging word makes glad. Kata ka dei kawei ka bynta kaba U Blei u khot ïa ngi ba lyngba kata ka jingkhia ka dohnud ka jong ngi, ngi pyndor ryngkhung, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka ktien kaba bha, lada ngi phai sha U Blei, ka pynkmen pat ïa ka jingim ka jong ngi, ka pynkmen pat ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Lada ngi pynlong ïa lade ka dohnud kaba kmen, mo, ngi shu rwai kata ka jingrwai dohnud ba kmen, ka long ka dawai ïa ka jingïaid lynti, ka long ka dawai ngin pynsuk ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei lada ngim lah ban buh, lada ngim lah ban bret ïa kata ka jingsngewsih, ngim lah ban bret ïa kata ka jingkthang kaba kut ka jong ngi, ka long kata ka jingïap kaba ngim lah ban kylla lane ngim lah ban phai. Namar kata ha kane ka step ka khot ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ba ngin phai bad ba ngin aiti ha khmat jong U Blei, ngin pynsuk ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi da kaba ngi bret ïa kata ka jingkit kiba khia ha kjat jong ka diengphna. Ma u hi u tip kham bha. Ka ktien ka jong U Blei Na ka Jingrwai Salm kaba 133, u ong ba nga tip ïa ki jingmut jong phi na shi jngai, kaba mut ba u tip ïa ngi shaba ngin ïaid, u tip ïa ngi shaba ngin jam ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar kata, ai ba ngin aiti ha khmat jong U Blei, U Blei u khlem dawa ïa ngi kano kano ka bynta, hynrei u pan ïa ngi tang ba ngin ngeit, ngin shaniah, ngin aiti ha U Blei. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka step, U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.